Kajing puli na kitab Genesis kalanong balay puar, kirikot ar puar do balay puar. Jacob laki menmir boleh Shem ya tengah jeng u baro arngut. Ya ki syakri kan thai jeng u baro arngut bad ki khon jeng u baro khadwai ngut. Bad ula kalan syasiliang ka kriang jong ka jabong. Ula Shem ya ki bad ula pha ki syasiliang ka wadoj. Bad ki baro ru katba udon. Teu Jacob ula sa marwai bad wei briu ula ya lempat bad u hadu banda kenjat syai. Haba utau beriu liu i ba umla yau Jacob ulak ta ya kasyanam lebong jung u bat kalabong u Jacob kalalaj pan kat ba udang lempat bat u nang tau laong syu ngan leino namar la kenjat syai Henry Jacob laong nganam pelaj ba pin lej lemda pikir ku yanga Teu laong hau ka ka kerteng jong pi laong u Jacob. Kum tau laong ka kerteng jong pi kanam dei shu u Jacob Henry u Israel. Namar ba pi ale bad u blai bad eki beriu bad pi la job teu Jacob la kli u sngo bahasa ya tho hanga ya ka kerteng jong pi Henry laong balai ken pi kali ya ka kerteng jonga. Hang tau la kerku ya u kum tau Jacob la khot kerteng ya kata ka jaka kapenial uong nabang alio iyo blay markmat pat pen bandang pensa mensim yanga basngi kalayeng habaw lami na penial ulat yai joko na kabenca ka skep na kane ka daw hadu menta meneki Israel gim jubam yo tiet skep ubadon hakal shnam lebong namarba ulakta ya ka shnam lebong jong Jacob hamar badon utiet skep kaktian jang utrai. Kasam bakat nyo ha kahok ngan siyo i kakmat jong mi. Atrai tu sngap ikan niya kabahok. Tu sngap ikan jing pertanga jonga. Persya lakashkor siya kajing duay jonga. Omdon kajing syukor hakir miyang sentu jonga. Ha kahok ngan siyo i kakmat jong mi. Ay ba nami kanwan kahok jonga. Kikmat jong me ki bish syariya ka ya ka basisya to kit ya ka do nu jonga parwan jongo inga men miet to tenju inga da ka ding ban men amlap jing runar hanga haka hok nan siu i ka khamat jong me an khot karpat eme na mar de shisha men cha skor inga ablai to pensha ya la ka skor shanga to ngam i ki chen jonga to pen i ka jing e bais nei jong me daga kti ka mon jong me pelait na kinong shon jong ki ya kitu ki bashania hame haka hok ngan si i ka khamat jong me to da yanga kom ya kamat yong jong me penri yanga ka sernge ki thap niang jong me nga te haka hok ngan si i ka khamat jong me ndanga kipan ngan sahun pan pe ya ka dur jong me haka hok ngan si i ka khamat jong me Kajing puli na gospel buku kat ko Matthews kal nang makandai kat kot lai pu ar di balai pu pra. Kami ilwan lam shu jisu ya wai briu bom nang kren namar bau syong suj. Maria penmi euk suj utau briu la sedang men kren pari pai ba kila lengok ngan kia ong paju i ya kabakum kani ha Israel. Henry Parisi kila ong ube no ikiksud daw rong ba jing kiksud jisu la le jongo ikanong ba bad kinong rit kaleng saudong udah kai gisnokok jongki badule yalap ya ka gospel jong ka hima badula pen ko ikibriu na ka jingpang ba ka jing kreu harukom habaule i yo pai ba ola ngolem na ka benta jongki nambar ba kila shale ben pat sarang li lakum gilang brod baklem nong sharai kum taw laong hakisn ran jong kajingot tega bon shisha Henry ginong tray ki kandiat namar kata tu kerpa di utara jong kajingot bon pha kham bon kinong tray sha kajingot jong gospel jong utrai